Parlok nagbenta artli ki samosa ki singara ki briu ki kalet wat ya ka jinglong priu jongki hoi parlok dang shin kala jia ka jingjia hakwe ka station rel ubriu uba phila ban yo I hakne ka video ude uju khna shinrang uba kane ka jingjia kala jia bat une khna shinrang ula hiar hakwe ka jaka yeng rel ka station rel but don away unong di samosa unong di singara uba shong shabar kata ka jaka yengrel ka station rel ula thit artli ki samosa ki singara nauta unong di samosa but don pisa hau kumta ula persyang ban siulang ba ka Google Pay andre hagate ka por kalami ka jing hakaliang ka jing start kamut ka technical problem haba une khna shinrang ula persyang ban siu ya une unong di samosa lang ba ka Google Pay ka jing siu kam shim la urlong kumta ula persyang bunsin bat hagate ka por karel jong uru kalas dang ban yai hagata ka por une khna shinrang ula ong ya unong di samosa ban bu ya ka samosa nganam shim karel jonga kala lek ngan haban lek nangta hakata ka por unong di samosa ula kem ya ka kolar jong tau khna shinrang bat ula ong ba phin haban siu yanga lapi shim ne em ya ka samosa phin haban siu phila pan sarwa kai ya ka por jonga kumta ka rel jong neu khna shinrang ka lek no bat ki jingki jong u kila sa kut apo kata ka rel kumta une unong di samosa ula ong ba aya ka pisa jonga nang tangan sa pelai yame utau khna shinrang don lat shu hagata ka por ula weng no ya ka baje ka wa jong u bat ula ai ha unong di samosa tangkum ta unong di samosa ula pelai no ya utau khna shinrang andre kam mentoy number ba ka rel jong utau khna shinrang kala deb lei no nagbenta artli ki samosa unong di samosa ula pengkut ya ka jingjai lenti jong wei ubriu ka don shibun kitiar jong neu khna shinrang ki bala sakut hakarel pat nangno unla piang ya kata ketiar kumta haba kana ka video kala sapriang bha haki rensan social media la shim khia ya unong di samosa la weng no ya ka license jong u bat unam la shu ban li dukan hakate ka station bala buru ya uha patok kumta perlo ngakwa ban ai ka kubor shapi baro ba kat shabi phi le jingle tora lang bat phi ka pisa wat shania ha ka technology namar ka jingjia ka bala jia baru ne khna shinrang kala ban jia ya phiru namar ting ki technology kum ki Google Pay Phone Pay Paytm ki ja ki server jongki ki sniu nang ta nyim la ban le ya ka jingsiu kumtara pisa bat phi phinam ya kandu jing ya setia